Senang kinjai ko samla ko kurbat ko ka hang ne ngawan ban rai ban pun shaitia ka jait bin rio kawe ka jengkeli ka bayai wan haka jengmut Dr.Batskem ne Dr. Nonglait iano pimo phin pule kot ne phin pera prah phin le chaskul ne phin le tong fliat Dr.Batskem ai dawai Dr. Nonglait tu ai jingstad ano pimon ya uwe na kine kirang ba uwe ulong ubat bet ban sumaria ka pangkajia uwe ulong ubane bam thaya ka linti ka imlang saslang wadam tut ko khun kari baro argilong ki badong kam henrei haka portia ka jinmut kayai kili Lada pimonia ka pule puti pule kot kat bala Lada pimon bankin tiu ya kari peda uprah ka jingtip Wat ai ba ka por kan leit no klem da shim ya karai ka bade phin pule Dr.Batskem, Dr.L Nonglait iano pimon